khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U kyrtong ka seng Indian National Congress, u Bah Medal Singh Lyngdoh, napoh Mawkyrwat Constituency mynta ka sngi ka 3 tarik u Rymphang 2025, kaba dei ka sngi kut jong ka jingthep kyrteng, u la leit ban pyndep ïa ka jingthep kyrteng ha khmat u Returning Officer, u Bah L T Tariang, MCS, ban long u kyrtong ban ïakhun ïa ka MDC election 2025 ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Ïa u Bah Medal Singh Lyngdoh la synran lang da u Bah Manstudy Nongrem, u CEM barim ka KHADC, u Bah Kynpham V Kharlyngdoh, u President ka DCC Bah, bad kiwei kiwei ki nongïalam ki nongkyrshan ka party. Ba nyngkong duh ka long ba ym dei tang ha kane ka election kaba mynta, naduh ha kane ka MLA election ruh ka long ba ka jingthmu jong nga hi ka long ba shakri na bynta u paidbah. Bad ban peit na bynta ki jingdonkam jong ka dong ka thaiñ. Ngi i ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ngi bun ki jingduna. Te lada u paidbah u ibit ba ngin poi ha kata ka thong, te na ka liang jong nga ngan ïoh ban pynurlong lehse kita ki jingangnud jong ki paidbah. Bad na ka liang jong nga nga kular lada nga poi ka thong ngan don ha syndah syndah jong paidbah. Hangtei hapoh District Council ki bun kiba ngi hap ban leh lada ngi poi ka thong. Ngi hap ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki aiñ, ki riti, ki dustur kiba la don lypa ka Sixth Schedule. Kata ka jingthmu ka jong nga ka long lada ngi poi ka thong. Phin da kylli ïa baroh ki sngewskhem, ym don ba ong ba ngam sngewskhem. Te ngi ruh ngi kyrmen ba ngi don ka jingkyrmen ba ngi sngewskhem ban poi sha ka thong jong ka jingjop ha kane ka MDC election ba mynta. Khun ka long ïa baroh hi. Mar da phin kylli u candidate, la phin kylli u candidate NOTA ruh un ong ba nga nga ïakhun. Te baroh khat hi ki candidate ko ba ngi ïakhun beit ïa baroh. Mo. Bad bad ka Mawkyrwat, na ka liang jong ngi kum ka district ngi sngewkmen haduh katta katta, namar ba hadien ba la pynlai ka party nangne napoh Mawkyrwat, kiba bun ki paidbah ki wad ïa ka party Congress. Ngi sngewthuh mynta ba ka jingïakhun jong ngi kumba ong na ka liang candidate Mawkyrwat, ngi ïakhun ïa baroh. Bad na ka liang jong ngi ngim underestimate ïano ïano, ngin ym kheiñ troiñ ïano ïano. Hynrei ka jingïaleh jong ngi ka dei beit na bynta ïa baroh. Bad ngi kyrmen ba kane ka jingïakhun jong ngi ka long ba ngin ym shong thait haduh ban da poi ka sngi thep vote, haduh ban da dei ka sngi shuwa ban khang na ka bynta ban sngi ban poi ka sngi thep vote. Namar ba hadien ba na ka liang jong ngi ka party nangne napoh Mawkyrwat la shah ïeh khon swet, ngi don bok ba i wan i Bah Medal Singh na ka bynta ban wan hapoh party na ka bynta ban tyrwa ïa lade kum u nongïalam, kum u kyrtong nangne napoh Mawkyrwat. Bad ha kaba dei bad ka Langrin na ka liang